To ha kane ka por pat nga don ïa kaba ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la ai kyrteng, phin ym tlot bor lada phi don ïa kine. Nga da ngeit ba kato kaba nga kren mynta ha kane ka taïew ïa kawei na ki nongrim kiba donkam tam ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei, kata ka dei ba ngi dei ban don ka jingkyrmen. Ka jingkyrmen ka dei kawei na ki gift, na ki jingai kiba khraw palat kiba U Blei u ai ha ngi kiba shakri ïa U Trai. Lada phi leh ïa kiei kiei ha ka jingim, lada phi don ka jingkyrmen, phin ïohi phi dang lah ban ïaid shakhmat. Ka weng ïa ka jingtlot na ka jingim ka jong u briew. Kaba ar, kaba nga kwah ngan pyni ïa kine ki nongrim. Phi i, nga kwah ba phin leit jingmut bha, ai por ïa kane kaba nga kren. Namar nga shem ïa kane kawei ka jingshem jong nga. Bad kata kaba nga shem ka long, ynda nga pule ïa ka Baibl, haba nga pynkhreh kumne ïa kine ki jingkren kiba ngi ai man la ka por ha kane ka voice message, nga shem ba ynda haba nga shong ban pule ïa ka Baibl bad haba nga pynkhreh ban kren sha phi, nga ïohi U Blei u ïalam shibun bah kiei kiei kiba kordor. Bad nga ju sngewkmen ïa kata ba ngan ong sha phi kiba sngewtynnat ban sngap ïa kine ki jinghikai, ba dei U Blei uba hikai ïa kine kiei kiei ha ka jingim jong nga, ïa kiba ngam ju poi pyrkhat. Bad ynda haba nga shong plied ïa ka Baibl, nga lap ba U Mynsiem jong U Blei u khraw haduh katta ban hikai, ban pynkynmaw, ban ïalam na kawei ka bynta sha kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Te kine kiba nga kren kam da dei eh na ka jinglah ne ka jingstad briew kaba ngi don. Hynrei kine baroh ka dei ka jingpynpaw bad ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Te nga da ngeit ba kine ki nongrim kiba ngan pyni sha phi katto katne mynta ka taïew lane wat ha ka taïew kaban wan ngan bteng ïa kane, namar kane ka dei kaba donkam bha. Namar ngam kwah ba phin poi sha ka jaka kaba phin tlot bor, phin hiar, phin duh jingkyrmen, phin phai dien na U Blei. Kane kaba nga kren ka dei nga kwah ba phin ïeng, ba phin ïaid shakhmat. Te kawei ka nongrim kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ka dei kaba khraw palat ha ka Baibl. Namar nga shait ong ïa ki briew barabor, kawei na ki dkhot kiba nga shait sngewtynnat eh ha ka Baibl, ha ka kitab Salm. Kata ka dei na ka kitab Salm ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 3, kaba ong, lada pynduh noh ïa ki nongrim, kiba hok kin lah leh aïu? U bud u dak jingkylli. Phi i, da phi shakri Blei, lada phi hok katno katno ruh, hynrei lada phi pynduh noh ïa ki nongrim, kata ka jinghok jong phi ka dom ïarap ïa phi shano shano ruh. Ba don shibun bah ki briew kiba ïaid da ka hok, hynrei kiba ka nongrim jong ki ka bakla. Kata ruh ka pynkulmar ïa ka jingïaid lynti jong ki, ba ki poi sha ka jaka kaba ong, balei nga la im beit, nga la im hok katne ruh, nga dang shah rem, nga dang don ki jingshah ïaleh, bad nga dang poi ha ki jingeh kiba nga khlem ïohi ïa ka jubab jong U Blei. Ka daw ka dei ba kane ka dkhot ka dei kaba kordor ïa nga haduh katta katta, kaba ong, lada phi pynduh noh ïa ki nongrim, kiba hok kin lah leh aïu? Te nga kwah mynta ka sngi haba nga kren ïa kane ka nongrim kaba nga la ai kyrteng ïa ka ki nongrim, mo, kawei kaba nga la kren ka dei ka jingkyrmen. Wat ju ïeng ïa lade shano shano, ïeng hangta. Haba nga ong ka nongrim ka mut ka jaka ïeng jong ngi, ka jaka ïaid jong ngi. Kaba ar, ka nongrim kaba ngan kren mynta ka sngi ka dei kaba jrong bha, kaba phi tip lut baroh. Bad ka nongrim kaba nga kwah ngan kren ka dei beit na ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ka nongrim. U Jisu u kren shai ïa kane ha ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, phi pule kato ka dkhot naduh kaba, lada ngam bakla, 24 ter ter. Ba u ong, u pyni artylli ki ïing, kawei ka dei kaba don ka nongrim kaba skhem halor jong u mawsiang, bad kawei ka dei kaba tei halor jong u shyiap. Ki jingeh ki wan, hynrei ki baroh ar ki ïing ki don ha ka test. Hynrei ka jingkyllon ka long ïa ka ïing kaba ym don nongrim bad ka ïing kaba don nongrim ka ïeng. Te kane ka nongrim kaba U Blei u kren hangne lane U Jisu u kren ka dei ïa ka nongrim kaba long ka ktien ka jong U Blei. Namar u ong, uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad uba leh ïa ka. ngan tharai ïa u briew ba stad ba tei ïa ka nongrim halor jong u mawsiang. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi ba ki nongrim kiba nga hikai ïa phi kim dei shabar na ka Baibl. Nga kwah ba phin sngap bha namar wat lada ka long kaba long simple ïa phi, kaba suk ba phin sngewthuh. Wat lada phi ong nga la ju tip, hynrei ngan da pyni ïa phi mynta ka sngi ba ka nongrim kaba ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei sa kawei pat ha katei ka por ka dei ka nongrim jong ka jingkmen ka jong U Trai. Ka jingkmen ka jong U Trai. Wat leit ong, lehse don pdeng jong phi phi la shakri slem, phi la ïoh jinghikai bun. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba lada phi duh noh ïa ka jingkmen ka jong U Trai, phi dei ki briew kiba la don lypa ha ka jaka kaba u Soitan un ïalehkai ïa ka jingim jong phi. Bad shibun bah ki briew ki khlem sngewthuh ïa kane kaba ngan kren. Don shibun bah ki briew mynta kiba kwah ban koit ban khiah. Don shibun bah ki briew kiba tip ïa ka bam ka dih, ka exercise, ka pynbiang. Leh ki gym, leh kylleng, leh ki exercise, leh ki mo kitu ki health habits ba ngi lah ban ong. Ki dei kiba donkam, ngam ñiewbeiñ ïa kata. Hynrei phin leh aïu lada phi kilan met katno katno, lada phi duh noh ïa ka jingkmen na ka jingim jong phi? Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba phin ym tlot bor lada phi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Nga sngew bynnud bha ïa kane ka jinghikai lada phim sngap bha ïa ka. Namar kane ka jinghikai ka dei kaba nga shem ba ka dei kaba khraw shisha. Nai pat pyrkhat ïa kiei kiei ka jingim jong phi. Nga kwah phin pyrkhat shuwa, phi don ne em ïa kane ka jingkmen ka jong U Trai? Ïoh phi miss ïa kane ka jingkmen ka jong U Blei, phin miss lut ïa kiei kiei ka jingim. Phin dei kiba tlot bor, phin dei kiba ym lah ban ïaid shakhmat. Phi i, da phi peit ïa U Jisu Khrist, U Jisu naduh ba u mih sha ka ministry, sa phi ïohi ïa U Jisu ïa ka nuksa ba U Jisu u dei ba ïaid beit tang hapdeng jong ka jingshah kren, shah ïaleh. U don beit ha ka jaka kaba ki ïeng pyrshah ha kitu ki por. Um don jingsuk lah ban ong, um don jaka ba un kmen. Hynrei U Jisu u dei ma u uba hapdeng jong ka jingeh, uba ong ïa kine ki ktien, u ong ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 11. U ong ïa kine ki ktien, u ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba ka, da sngap bha mo ïa kine ki ktien, u ong, ba ka jingkmen jong nga kan ïoh long ha phi, bad ba ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Da bat bha ïa kata ka ktien, namar kata ka dei ba nga kwah ngan da pynshai ïa phi. U ong kumno U Jisu, u ong, ka jingkmen jong nga. Phi, U Jisu u dei uba don ka jingkmen hapoh jong u. Dei na kata ka daw nga kwah ba phin da shai bha ïa ki kyntien jong U Jisu Khrist. Ka jingkmen kam dei kaba don habar. Hynrei ka jingkmen ka dei kaba don hapoh, ka shong hapoh jong phi lane hapoh jong U Jisu Khrist. Phi, haba U Jisu u ong, nga la kren ïa kine kiei ruh ha phi ba ka jingkmen jong nga. Ka mut u don ka jingkmen hapoh jong u. Kam dei ka jingkmen kaba don habar, kaba u don ïa kiei, u don kiei, u don ki kambah, u don ki jingkyrkhu, u don ki, mo, u don ka jubab sha, ba ki briew ki ïawad. Kam da dei eh kata ka jingkmen. Kaba U Jisu u kren hangne u ong, ïa ka jingkmen jong nga, nga ai ha phi. U ong kita ki ktien, u ong, ba ka jingkmen jong nga kan ïoh long ha phi. Bad ba ka jingkmen jong phi kan ïoh long kaba dap. Phi, u ong, ka jingkmen jong nga kan ïoh long hapoh jong phi. Na kata ka daw, haba nga kren ïa ka jingkmen, ba phin ym tlot bor ha ka jingim, phi dei ban sngewthuh ïa ka jingkmen jong U Trai. Bad kane ka jingkmen jong U Trai kam dei kaba ngi shu ïakren, kam dei kaba ngi shu ïalap, kam dei kaba ngi shu ïohsngew na ki briew, ba ngi shu ïarwai na ka jingkmen, ngi shu ïaduwai na ka jingkmen. Hynrei nga kwah ba phin da shem ïa kane ka jingkmen ka jong U Trai kaba don ha U Jisu, ba kan da ïoh long hapoh jong phi. Namar kane ka jingkmen kam dei ban long habar, ka dei ban long hapoh. Nga sngewtynnat bha ba nga kren ïa kane. Na kata ka daw, da phi peit bha ïa U Jisu, Nga shait ong barabor barabor ïa kane ka ktien ba ynda phi peit bha ïa u Jisu haba u shah ïa ka diengphna, ka ong kumne, ka ong ha ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba 12, ka ong ka dkhot ba 2, ka ong, da kaba khmih sha u Jisu u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi, uba namar ka jingkmen, namar kata ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u la shah ïa ka diengphna, u da ibeiñ ïa ka jinglehraiñ, u da shong kti kamon ka khet jong U Blei. Kata ka dei kaba nga ïohi na ka Baibl ba u Jisu u don ka jingkmen ha khmat jong u, u don ka jingkmen hapoh. Ynda u shah ïa ka diengphna u lah. Ynda u shah ïa ka jingibeiñ u lah. Ynda u shah ïa ka jinglehraiñ u lah. U mih pat na ka jingtem. Namar u Jisu un jop beit. Namar u don ka jingkmen hapoh jong u. Bad dei na kata ka daw u briew u bym don ka jingkmen hapoh jong u, un shah rem beit ïa ka jingim. Don jingeh beit ïa kane ka pyrthei, ngan kren beit shai nangne. Wat leit mut ba phi im ha kane ka pyrthei, wat da phi duwai kano kano, phi shakri Blei kano kano, phi leit shano shano, phi leh kaei kaei kaba khraw kano kano, phi lah phin don lut ka spah baroh, phi lah phin don lut ka jingdon jingstad baroh, phi lah phin don lut kiei kiei, phi lah phin don ka jingkoit jingkhiah. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, kane ka pyrthei kan don beit ka jingjynjar, kan don beit ka jingkhuslai, kan don ka jingeh. Kata nga kwah ban da shai kdar, Soitan don jingïadei bad ka jingkhuslai, u dei u nongpynkhuslai, un wanrah ka jingsngewsih, ka jingjynjar. Bad ha kane ka pyrthei phin ym ïoh jingsuk, u Jisu la da kren shai, ha ka pyrthei phin ïoh ïa ka jingjynjar. Na kata ka daw u Jisu khlem buh ïa ngi ïa ka jaka kaba ngin tlot bor, wat la ngi im ha kaba kum kane ka pyrthei, u ong ïa ka jingkmen kaba nga don nga ai ïa phi, ba ka jingkmen jong phi kan ïoh long kaba dap. Phi, kane ka jingkmen ngan ong biang sa shisien, kane ka jingkmen kam dei kaba habar, kane ka jingkmen ka dei kaba don hapoh. Te ngan pyni ïa phi kane ka jingkmen kaba don hapoh ka long kumno. Ngan pyni ïa phi shibun bha mynta ka sngi. Lehse ngan ïaleh ban pynstet namar ba nga don shibun ban pyni ïa phi. Kaba nyngkong eh, kane ka jingkmen ka dei kaba don ha ka jingpynim ka jong u Jisu Khrist. Ka don hapoh ka jingpynim. Nga kwah phin sngewthuh ïa kata. Kam don jingkmen shabar na ka jingpynim. Kynmaw kane ka jingkmen kaba nga ong phi kaba don hapoh jong u Jisu Khrist, kaba dei ban don hapoh jong ngi. Kane ka jingkmen ka dei kaba don hapoh ka jingpynim. Ynda u briew um pat ïoh ïa ka jingpynim kaba lyngba u Jisu Khrist, um don jingkmen. U lah ban don jingkmen shi sngi ar sngi, hynrei un ïakynduh ïa ka jingsngewsih bad un shong sah ka jingsngewsih. Phi ïohi ki briew katba kim pat pang ki don jingsuk, ynda ki la pang kim don jingkmen shuh. Phi ïohi ki briew katba ki dang don spah ki don jingkmen, ynda kim don shuh ka pynsngewsih ki. Ki don ka burom ka nam, ynda kim paw nam shuh ki la sngewsih. Kata ka dei kaba nga kwah ban ong. Hynrei kane ka jingkmen kaba nga kren mynta ka sngi ka dei kaba don hapoh, bad ka poh hapoh kumno? Ka dei ba ka don hapoh jong ka jingpynim ka jong U Blei. Da phi don ïa ka jingpynim ka jong U Blei hapoh jong phi, phi don ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Lehse ngan ym da shong slem hangta, hynrei ngan pyni ïa phi kawei ka dkhot. Bad kata ka dei na ka Salm kaba 51, kaba u David u duwai ha khmat jong U Blei. Ngan buh kumne, u da duwai da ka dohnud kaba lwet. Balei u duwai da ka dohnud kaba lwet? Namar u ong kine ki ktien ha ka Salm kaba 51, dkhot kaba 12, u ong: Ai pat ha nga ïa ka jingkmen jong ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. Phi, balei u leit duwai kane ka jingduwai? U ong: Ai ha nga ïa ka jingkmen jong ka jingpynim jong me. Ka daw baroh ka dei ba ka jingkmen ka don ha ka jingpynim. U David dei u syiem ha kane ka por. U David dei uba shong ha ka khet, u David dei uba don ha ka spah, u David dei uba paw nam, u David dei uba don ha ka burom. Hynrei haba u duh ïa ka jingpynim, u sngewthuh ba um don jingkmen shuh ha ka jingim. Namar ka jingpynim kam shong ha kiei kiei kiba habar kiba phi don. Ka jingpynim, ha ka jingkmen, ka shong ha ka jingpynim kaba phi don hapoh jong ka jingim jong phi. Na kata ka daw, ynda ba u David u leh pop, u duh ïa ka jingkmen, u duh ïa ka jingpynim. Bad ynda u duh ïa ka jingkmen jong ka jingpynim, u pan na U Blei. U da ïam pait dohnud. Bad kane ka dei ka Salm kaba ngi ïa tip lut baroh, ba ngi ïa rwai ka jingrwai ba ong: Pynlong ha nga, Trai, ka dohnud kaba thymmai. Mo, ngi ïa rwai kata: Wat beh noh ïa nga na khmat jong me. Wat shim noh ïa u mynsiem jong nga na me, Trai. Ai pat ha nga ïa ka jingkmen jong ka jingpynim jong me. Namar ka jingkmen kaba hapoh ka shong ha ka jingpynim. Te ka daw lada phim pat ïoh jingpynim, Nga kwah phin mad ïa ka jingpynim kaba lyngba u Jisu Khrist. Phai sha U Blei, phin ym ïoh jingkmen na ka drugs, phin ym ïoh jingkmen na ka kiad, phin ym ïoh jingkmen na ka jingsngewbha pyrthei, phin ym ïoh jingkmen na ki kam thala, phin ym ïoh jingkmen na ki briew, phin ym ïoh jingkmen nangno nangno ruh, phi ïoh jingkmen dei tang ha ka jingpynim ka jong u Jisu Khrist. Ynda haba u David u duh ïa ka jingpynim, u ong, ai pat ha nga ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. Te dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi baroh kane ka jingpynim ka shong beit hapoh jong ngi. Bad kata ka dei kaba nyngkong eh ka shong ha ka jingpynim ka jong u Jisu Khrist. Kaba ar, lada phi pule ïa ka kitab, map ïa nga, ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 17, u Paul haba u thoh ïa kane, u ong kumne, u ong, namar ka hima ka jong U Blei kam long kein kaba bam, kaba dih, hynrei ka hok bad ka jingsuk bad ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. Phi, ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. Ka hima jong U Blei, ka mut kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai hadien ba ngi la ïoh jingpynim, ngi rung sha ka hima ka jong U Blei. Kane ka hima jong U Blei kam dei ba phin da ban ong ba haduh ba ngin da poi sha bneng ka dei ka hima jong U Blei. Ngi don mynta hapoh ka hima jong U Blei haba ngi la pdiang ïa u Jisu Khrist. Bad hapoh jong kane ka pyrthei ngi don pat hapoh jong ka hima ka jong U Blei. Bad hapoh jong ka hima ka jong U Blei ka don ka hok, ka don ka jingïasuk, bad kaba lai ka don kane kaba nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi, ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. Phi, u Jisu u don ïa U Mynsiem Bakhuid. U ong ïa kine ki ktien, ïa ka jingkmen ka jong nga nga ai ïa phi. Ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid kaba u don. Phi tip em, ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid ka dei kaba donkam bha. U Apostol Paul u thoh hangne, u ong, ka hima jong U Blei ka don tang lai tylli, ka hok, ka jingïasuk, ka jingkmen U Mynsiem Bakhuid. U da ong kumno, ka dkhot ba 18, u ong, uta uba shakri ïa u Khrist ha kine kiei kiei ruh u long uba la pynsngewbha eh ïa U Blei bad uba pdiang hun da ki briew. Balei? Namar lada phi shakri ïa U Blei da ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid, phin long kiba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Wat leit shakri ïa U Blei na ka jingkmen jong ka jingtem jingput. Wat leit shakri ïa U Blei da ka jingkmen jong ki ben, jong ki ïing mane kiba rem kiba bha. Wat leit shakri ïa U Blei ba phi kmen ha kita kiei kiei. Shakri ïa U Blei ba phi kmen hapoh jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid, nga kren. Kane ngan ong na pdeng jong phi, phi sngap ïa kane ka jingkren, ba phi don ïa ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid. Shibun bah ki jingïaseng, shibun bah kiba ngeit, kiba duh noh ïa ka jingkmen jong ka jingpynim, bad kiba duh ïa ka jingkmen kaba don ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Nga kyrpad ba phin pynleit jingmut sngap bha ïa kane. Namar kine ba nga kren ïa phi ki dei kiba kordor haduh katta katta. Don ki briew ba ong, phi don jingkmen, phi don jingkmen, ym ïoh jingkmen nangno lada phim sngewthuh ïa kine kiei kiei. Ka jingkmen ka jong ka jingpynim, ka jingkmen kaba ha U Mynsiem Bakhuid. Kawei kaba ngan hikai ïa phi shuh shuh, namar nga kwah ngan ym shong slem, namar kine ki dei kiba nga kwah ngan pyndep ha kane ka jinghikai, namar ka dei kaba jrong. Phi i, ngan pyni ïa phi kawei pat ka jingkmen kaba khraw bha. Kane ka dei ka jingkmen ha ka ktien ka jong U Blei. Phi, kita ki dei ki jingkmen kiba nga lah ngan ong ki dei ki jingkmen kiba ka pyrthei kam don. Ka jingkmen ha ka jingpynim, ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid, bad ka jingkmen ha ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba ym don sha ka pyrthei, kane ka don tang ha U Blei. Phin da pule na ka Baibl, ba ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Blei. Phi i, ha ka Salm kaba 119. Nga kwah ba phin pule bha ha ka Salm kaba 119 baroh kawei. Namar kane ka Salm kaba 119 ka kren beit tang ka ktien ka jong U Blei. U ong ha ka Salm ba 119, naduh u dkhot ba 14, 15, 16. Peit ngan pule, u ong kumno, u ong: Nga la shad kmen ha ki lynti ka jingphla jong me, kat ha ki spah baroh. Kaba mut ba u shad kmen, haba ong ki lynti ka jingphla jong me, ka mut ha ka ktien ka jong U Blei. Ha ka rukom ba nga shem ïa ka spah kaba khraw. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka dkhot kaba 14. Da phi pule lut u ong ngan pyrkhat ïa ki hukum jong me bad ngan khmih ïa ki lynti jong me. Peit u ong kumno, ngan pynsngewbha ïa lade ha ki aiñ jong me, ngan ym klet ïa ka ktien jong me. Kaba mut ka don ka jingkmen kaba khraw haba phi shem ïa ka ktien ka jong U Blei. La phi pule na kane ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 162. U ong kumno ha kane ka Salm, u ong, ngan shad kmen ha ka ktien jong me kum uba shem ïa ka jinglute shibun. Nga sngewtynnat palat ïa kata. Nga shad kmen ha ka ktien jong me kum uba shem ïa ka jinglute shibun. Ka don na pdeng jong phi, phi sngap ïa kane ka jinghikai jong nga. Don na pdeng jong phi kiba da ap kyrmen ban ïohsngew noh ïa kane ka jinghikai. Bad haba phi ïohsngew ka pynkmen ïa ka dohnud ka jong phi. Kata kein ka dei ka jingshisha jong ka jingkmen jong ka ktien ka jong U Blei. Ba phi pule ïa ka Baibl, phi shem ïa ka ktien ka jong U Blei, bad U Blei u pynpaw ïa phi, ka pyllait ïa phi na ka jingpang, na ka jingkhrew, na ka jingjynjar, na ka jingeh, ka long jingshai ïa phi, bad ka long ka mo, ka long ka jingbam ïa ka jingim jong phi. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka long, u David hangne u ong, nga shad kmen ha ka ktien jong me kum ha uta uba shem ïa ka jinglute shibun. Phi, kane u kren ka rukom jong ka rukom ïaleh thma jong ki briew kiba mynshuwa myndai, ka por ki khun Israel. Ba hadien ba ki jop thma, phi pule na ka Baibl kum u Jehoshaphat, haba u leit ïaleh thma, U Blei u pynpoi ïa u ha kato ka them Beraka. Bad hangto ki khun Israel ki ïa kmen naduh katta katta balei. Namar ki ïa shem ïa ka jinglute. Ki nongshun ki ïap, ki lute, ki shim, ki ksiar, ki rupa, ki spah, ki phew, ki jingri jingdup. Bad ynda ki shem ïa ka jinglute, katno ki kmen, ki risa namar ki shem ïa ka jinglute. U David u pynsyriem ïa kata, u ong, nga la shad kmen ha ka ktien ka jong me kum uba shem ïa ka jinglute shibun. Ong, nga ïohi, kata kein ka dei kaba khraw. Nga sngewtynnat ba ngan ïohi ki briew ba ki wan sha jingïaseng, ba ki da kmen ha ka ktien ka jong U Blei, ba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba khraw, kaba kin da shong to, ki da klet lut ïa kiei kiei baroh, ki da kmen ban ïohsngew ktien ka jong U Blei. Kata kein ka dei ka jingkmen kaba nga kren ïa phi. Ba phi sngap na ki briew ka jong U Blei kiba kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba don ka bor ka jong U Blei. Bad ba kata ka jingïaseng jong phi kam dei kaba phi leit thiah, bad ba phi da kmen hapoh ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei kaba nga sngewtynnat palat. Ka jingkmen, ka jingpynim, ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. Bad ka jingkmen ha ka ktien ka jong U Blei. Kane ngut na pdeng jong phi, phi shong hangne phi sngap ïa nga, ba phi don jingkmen ha ka ktien ka jong U Trai. Don ki briew kane ka sngi kim don jingkmen ha ka ktien ka jong U Blei. Ki don jingkmen ha ka jingong jong ki briew. Ong ki briew, Trai u pynpaw ha nga ba phin sa ïoh spah shibun, ba phin sa ïoh u briew kumta ne ka briew kumta. O, ba phi da kmen ïa kata, ba phi leit phad duwai, phi wad ïa kata. Balei phim shong ha ïing marwei man la ka sngi, ban don ka por ban pule ïa kane ka Baibl, ban lap ïa ka ktien ka jong U Blei ba U Mynsiem u pynpaw ïa phi. Kata kein ka dei ka ktien kaba khraw palat, ka dei ka prophecy kaba thikna tam ïa ka jingim jong phi, haba U Blei u kren ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Nalei wad kylleng kylleng. Nga ïohi, wat ba nga shong ne ba nga pynkhreh, ba nga kren ïa phi ruh, da nga shim ïa ka khulom bad ïa ka kot sada, bad haba nga pyrshang ïa ka ban plied ïa ka diary jong nga, bad haba nga pulied ïa ka Baibl, bad haba nga pyrkhat kaba ngan kren sha phi, da nga shem ïa kine ki jingshisha, ba ka don ka jingkmen U Mynsiem Bakhuid, ka jingkmen U Mynsiem Bakhuid, ba ka jingkmen, ka jingpynim, ka jingkmen ka ktien U Blei. Katno ka pynkmen ïa nga da nga pule ïa ka Baibl. Bad dei na kata ka daw da nga kren ruh nga da long excited, nga da kmen naduh katta katta. Namar balei? Nga sngewtynnat palat ba nga shem ïa kiei kiei na ka ktien ka jong U Blei. Phi, phin da shem ïa ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei, ka da pynkmen shisha ïa ka dohnud jong phi. Na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin tip ba ka jingkmen ka jong U Trai ka dei kaba don ha kine kiei kiei. Ka don ha ka jingpynim, ka don ha U Mynsiem Bakhuid, ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Phi tip, ka jingkmen ka jong U Trai ka don ha ka ïing jong U Blei ruh. Ka don ha ka ïing jong U Blei. Lehse ngan shu pule ïa phi kawei ka dkhot na ka Baibl. Kata ka dei ka Salm kaba 122, ka dkhot kaba nyngkong, u ong, nga la kmen haba ki la ong ha nga, ïa ngin ïa leit sha ka ïing jong U Trai. Don ki briew kiba hap ban da pynbor ki ban ïaid jingïaseng. Don ki briew kiba sngewtynnat ban shong ha ïing ban peit mobile. Don ki briew kiba sngewtynnat ban leit kai sha ïing ki briew ban ïakren lorni. Don ki briew kiba sngewtynnat ban shong bad ki, mo, ban peit ïa ka sport, ne ban peit ïa ki film, ïa ki movies, lane ban peit, ban pule ki kot khubor, bad phi sngewkmen hangta. Shuwa ngan ong ïa phi, ka jinglong mynsiem kaba shisha ka dei ba phi don jingkmen haba don ba ong ïa phi, ïa ngin ïa leit sha jingïaseng. Nga kwah phin shem jingkmen ha ka ïing jong U Trai. Ka jingkmen ka don ha ka ïing jong U Trai. Nga kwah ha kane ka por ba ngan pynshlur ïa phi kata. Ka don jingkmen ha ka ïing ka jong U Trai. Balei phim pynïasyriem ïa ka ïing jong U Trai kumba phi leit sha ka bneng? Namar ha ka ïing jong U Trai ka don ka jingïeit, ka don ka jingkmen, ka don ka jingsuk hangta. Nga ju sngewtynnat ïa kane ka Baibl ba ka hikai ïa ngi shibun. Te ka daw ngan ym thait ba ngan ïai kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga shait kynmaw ïa kane ka kitab jong ka Jingrwai ka jong u Solomon ba u ong ïa kine ki ktien, u ong ha ka Jingrwai Solomon lynnong ba 2 dkhot ba 4, u ong, u la ïalam ïa nga sha ka ïing jingkhawai bad ka lama jong u halor jong nga ka long ka jingïeit. Kane kaba u ong ïalam ïa nga sha ka ïing jingkhawai ka kren shaphang ka ïing jong U Blei. Ba ka dei ban long ka ïing jingkhawai. Ka ïing jingkhawai ka mut ba don jingkmen. Ka don jingput jingtem, jingrwai, ka jingïashan, ka don ka jingkmen hangta. Ka don ka jingbam, ka don ka jingkhawai. Balei phim leit sha ka ïing jong U Trai da kata ka jingïohi ba ka ïing jong U Trai ka don ka jingput jingtem, ka don ka jingïashan? Kam dei ka ïing ïap briew. Kam dei ka ïing ba phi leit da kaba phin jyrhoh ruh phim lait bha, phin rkhie ruh phim nud, nangta phi shong tu kum ka ïing ïap briew. Kam dei kumta. Ka jingïaseng ka dei ka jaka ha kaba ym dei ba phi leh tip briew, leh don burom haduh katta. Ka jingïaseng ka dei ka ïing kaba don jingkmen. U David u ong, nga la kmen haba ki ong ïa nga ngin ïaleit sha ka ïing jong U Trai. Namar balei? Ha ka ïing ka jong U Trai ka don ka jingkmen. Phim kynmaw ïa u khun sarong awria? U don jingkmen shipor ha kiei kiei kiba u don ha ka spah ka phew, u paralok, hynrei hadien ka kut noh. Ynda u poi ha ka kordit u leit phai sha ïing. U leit phai sha ïing, u kpa u ïalam ïa u. Phim kynmaw, pynsei ka jingput jingtem, ka don ka jingkhawai, to pynïap ïa uto u masi ba la pynsngaid. Balei? Kato ka pynsyriem ïa ka jingpynim kaba ngi ïoh bad ba ngi leit sha jingïaseng. Ngi shem ïa ka jingkmen, ka don ka jingput jingtem, ka don ka jingïashan, ka don ka jingïabam. Kata ka dei ka ïing jong U Trai. Kata ka daw ka jingkmen kam shong eh ha kiei kiei, ka shong ha ka ïing ka jong U Trai. Hato phi ïoh ne em ïa ka jingïaseng kaba phi don jingkmen kumta? Ne phi leit sha jingïaseng bad ka khñium? Ne phi leit jingïaseng bad ka jingbym banse? Ne phi khreh na ïing, phi da sei ki jaiñ kiba rem, bad phi da sum da sait, bad phi leit pat da ka dohnud kaba khia. Bad da phi shong ha jingïaseng ka nang khia nang khia ïa phi. Bad da phi mih nangto phi shu jynjar sah kumjuh. Ngam kwah phin leit kum ha kata ka ïing jong U Trai. Leit sha ka jingïaseng kaba don ka jingkmen, kaba don ka ktien ka jong U Blei, kaba don ki briew hangta kiba long welcome ïa phi, kiba kmen, kiba kdup ïa phi, kiba ai mynsiem ïa phi, kiba ïarap ïa phi. Kata ka dei ka ïing ka jong U Trai. Ba ka jingkmen ka don ha ka ïing jong U Trai. Sngap, ngan pyni ïa phi. Ngan pyni ïa phi ka jingkmen ha kane ka por. Namar kane ka jingkmen kaba don hapoh jong phi kan pynlong ïa phi phin leh shibun kiei kiei. Ka jingkmen kaba phi don ha ka jingpynim U Mynsiem Bakhuid, ha ka ktien jong U Blei, ka pynlong ïa phi phin sngewtynnat ban leit sha ka ïing ka jong U Trai. Kaba bud nangta ka don, phi, ngan ong ïa phi, ka don ka jingkmen, phi, ynda ba ka don hapoh, ka hikai ïa u briew shibun. Kawei ka dei, ka jingkmen ka dei kaba mih haba phi ïoh ïa ka ban ai sha kiwei, haba phi ïoh ban leh ei ei sha ki briew, haba phi long jingkyrkhu sha ki briew. Kata ka dei ka jingkmen. Nga sngewtynnat ïa kata. Nga sngewtynnat ïa kata. Don ki briew kiba kmen ba ki ïoh ei ei. Don ki briew kiba kmen ba don ba wan ai ei ki. Don ki briew kiba kmen ba ki briew ki wanrah ei ei ka jingim jong ki. Kata ka ïaid la ka jong. Phi long kumta mon. Phi dang khyllung ha ka hima ka jong U Blei. Ka jingkmen kaba shisha ka dei ba phi ïoh ban leh ei ei ïa ki briew. Phi ïoh ban ai ka ktien ka jong U Blei sha ki briew, phi ïoh ban ïalam ïa ki briew sha U Trai, phi ïoh ïa ka ban hikai ïa ki briew ka ktien ka jong U Blei, ba phi ïoh ban ïeng ha ka jaka ba ki don hapdeng ka jingeh, hapdeng jong ka jingjynjar jong ki briew, phi leit long ka jingkyrkhu. Phi ïoh ban leh bha ïa ki briew ba ki don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, phi ïoh ban ai sha ki. Kata ka dei ka jingkmen. Phin shem jingkmen nangta. Phin shem jingkmen nangta. Nga shu sngewtynnat ïa kane, peit, ngan pyni ïa phi. Ngan ki briew kiba ong ai sha ka kam ka jong U Blei, pynroi nangta, pynbor ïa ki briew ba kin ai. Mo kawei na ka 10 nangta la kim ai ïa ka jingtim, nga kwah ngan ong ïa phi. Kata ka dei ka kam jong ka Testament Barim. Ïa ngi ngi don mynta ka jutang kaba thymmai, da phi pule ka lynnong kaba 9. 2 Korinth lynnong ba 9 ka dkhot ba 7, u ong kumno u Paul, u thoh u ong, uwei pa uwei na phi katba u thmu ha la ka dohnud, kumta un ai, ym na kaba sngewsih lane na kaba pynbor, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen keiñ. Kaba mut, lada phi ai da kaba kmen, ka mut phi don jingkmen. Lada phim don jingkmen, nai ai. Ngan ong beit ïa phi kata ka ktien. Nai leit leh bha ïa ki briew da phim don jingkmen. Nai leit leh sngewsynei ïa uba duk lada phim don jingkmen. Yn ai lei lei sha U Blei, sha ka kam U Blei lada phim don jingkmen. Namar lada phi leh ïa kane da kaba sngewsih, da kaba pynbor, ngan ïathuh ïa phi, kato ka jingai jong phi kam dei kaba U Blei u peit, u phai da dien. Na kata ka daw balei ki briew ki sa ym ïoh jingkyrkhu haba ki ai? Namar ki khlem ai da ka jingkmen. Ba nga sa hikai ïa ki briew mynta ba ngi la rung mynta sha ka jingaiei, bad phi don ka jingaiei, kynmaw ka jingaiei ka dei kaba kloi, ka jingaiei ka dei kaba ïar, ka jingaiei ka dei kaba pynïalam ïa ngi na kata ka lyngkor jong ka jingpynkhia sha kata ka jingkmen ka jong U Trai. Bad ynda ngi la laitluid na ki lyngkor jong ka jingpynkhia, kito kiba don ha ka Testament Barim baroh kiba pynkhia ïa ngi, kito ki hukum baroh kiba ngim lah shuh ban leh. Ynda U Blei U Jisu u wan ban ai ngi kane ka jingaiei, u pynrung ïa ngi sha kane ka jingaiei, ngi don jingkmen nangta. Bad ynda ngi la rung sha ka jingkmen ka jong ka jingpynim, sha ka jingkmen ka jong U Mynsiem Bakhuid, sha ka jingkmen ka jong ka ktien ka jong U Blei, ynda ngi la leit sha ka ïing jong U Trai da ka jingkmen, kan pynlong ïa phi ba phi ai da ka jingkmen. Bad ynda phi ai da ka jingkmen, ka don jingkmen haba phi lah ban ai. Phi don ki briew ki bym don jingkmen ha ka jingim namar kim ju leh ei ei ïano ïano ruh. Pyrkhat beit tang ïa lade, phi long self-centered, phi pyrkhat beit, phi long conscious beit, phi pyrkhat beit tang ïa lade. Ba ïa nga ki khlem leh kumta, ïa nga ki khlem ai kumta, ïa nga, ïa nga, ïa nga. Kam mut ba u nga jong phi u heh bha. Hynrei kynmaw, ki briew kiba kmen ki dei kiba lah ban ïap lut ka nga. Hynrei kiba shem ïa ka jingaiei, kiba shem ïa ka jingpynim, kiba shem ïa ka jingkmen jong U Mynsiem Bakhuid, kiba shem ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kiba sngewtynnat ban shakri ïa U Blei da kaba ki lah ïa ka ban ai sha kiwei. Phi lah phin ai sha U Blei. Phi, kane kaba u ong ai hangne, u khlem ong ai sha jingïaseng. Da phi pule lut ïa kane, phi pule lut ïa kane ka lynnong kaba 8, ha ka lynnong kaba 8 u kren ïa ka jingai sha ki briew kiba don jingeh, sha ki riewkhuid kiba don hapdeng ka jingshakri Blei. Phi pule na lynnong kaba 9 u kren shaphang ka jingïarap para bangeit. Phi pule hangne u kren shaphang kata ka jingai sha ki briew kiba shakri ïa U Trai, ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Ta ka daw don ki briew ba shu pynbor ban ai, ban ai, ban ai. Nga la shang ngan ong ïa phi shi kyntien. Wat ai ha ka jaka kaba phi khlem ïoh jingkyrkhu. Ju ai. Namar kawei, phin ym don jingkmen. Phin ym don jing, mo, kan ym don kato ka jingkmen ne. Namar phi ai, namar phi ïoh jingkyrkhu te phi ai ne. Ba la phi ai, phi ai da kaba kmen. Phin da ai, phim ai na kawei na ka shiphew. Phi ai palat ïa kawei na ka shiphew. Namar phi don jingkmen. Bad ynda phi ïoh ban ai, phi da kmen ruh. Kata kein. Bad ka ai, bad ka sngewdiaw, bad na leit sha ïing sa ka pyrkhat pat ne nga la ai kato te ym ïa bam te ei. O, kata te kam dei ka jingkmen. Ngan ïathuh ïa phi, kata ka dei kaba nang pynwanrah man ïa phi ka jingkthang, ka jingsngewsih, te nai leh mynta. Ai da kaba phi kmen. Kata ka dei ka jingkmen kaba phi ïoh ha ka dohnud jong phi haba phi ïoh ban ai. Kawei ka dei kaba nga sngewtynnat lehse kane. Phin ïoh jingkmen ha kane ka, mo, ka jingkmen kaba don ha phi ka dei kane, ba phi kmen haba don ba kren beiñ. Mo, ba phi kmen haba don ba ibeiñ ïa phi, ba kren beiñ, ba kren sniew, ba pynbna sniew, ba kren sniew ïa phi. Da phi don jingkmen hangta. Ba don ba kren beiñ ïa phi, phi don jingkmen. Kata kein ka dei ka jinglong mynsiem kaba shisha. Kata kein ka dei ka jingkmen kaba don hapoh. Ka jingkmen kaba phi don hapoh ka dei kaba ym lut haba phi shah kren beiñ. Kaba ym duh noh haba phi shah kynthoh ei ei kaba sniew, haba phi khlem leh ïa kata. Kata kein ka dei ka jingkmen kaba khraw. Ïa kata bad u Jisu ruh u kren, u ong ha ka gospel ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 5, haba u kren ïa kato ka jinghikai ka jong u kaba pawnam tam, kaba u kren halor jong u lum, kaba ki ong ïa kata ka Sermon on the Mount. Peit, u ong ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 11, u ong, suk ma phi haba kin ïakren beiñ bad pynshitom ïa phi, bad ba kin ong ki ktien bymman baroh ruh ïa phi na ka bynta jong nga, haba ki shu lamler. Mo, lada phi da leh shisha kata te ym dei ban kmen. Hynrei haba ki briew ki shu lamler, to u ong suk ma phi, ynda ki ïakren beiñ, u ong kumno? To ïa kmen, to ïa shad kmen ruh, namar kaba khraw ka bainong jong phi ha ki bneng. Naba kumta ki la ïa pynshitom ïa ki nongïathuhlypa kiba la mynshuwa jong phi. Kata kein ka dei ka jingshakri Blei. Ba phi don ïa ka jingkmen ha ka jingim jong phi, wat haba don ba kren beiñ. U ong da ïa kmen, da ïa shad kmen ruh. Namar ka don bainong te. Ka don bainong. Nga ïohi kane kawei, ynda don ki briew ba kren beiñ ïa nga, hangta nga da kmen palat. Namar nga tip hangta ngan ïoh ïa ka bainong. Ym don ba kren beiñ, phi hap duwai ruh ba ïoh ka jingim jong phi ka khlem seisoh. Ynda phi seisoh ki briew kin kawang maw beit ïa phi. Da phi ïaid shakhmat, da phi roi, phin ïohi ki briew kin ïakren ïa phi ka jait pa ka jait. Ka daw ka dei ba phi don jingkmen. U ong shad kmen, leh kmen, da leh kmen ruh haba don ba kren beiñ ïa phi. Kata ka dei ka jingkmen, nga buh ïa ka point ne ka dei ka jingkmen haba don ba kren beiñ. Oh, da phi don ïa kata ka jingkmen, kata ka dei kaba best palat. Te nga kwah ba phin ïoh ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi namar ka dei kaba donkam. Mo ngan shu repeat khyndiat ïa phi, ka jingkmen kam dei kaba don habar. Ka jingkmen ka dei kaba don hapoh, ka dei kaba don ha ka jingpynim, ka don ha u Mynsiem Bakhuid, ka don ha ka ktien ka jong U Blei, ka don ha ka ïing ka jong U Trai. Bad ka jingkmen haba phi ïoh ban ai, bad ka jingkmen haba don ba kren beiñ ïa phi. Te ngin ïa peit khyndiat minit ïa kane kaba nga shait kren barabor. Ba ka jingkmen ka dei ka jingjied. Apostol Paul thoh shithi sha ki Philippi lynnong ba 4 dkhot ba 4 u ong, nga ong ha phi to phin ïa kmen ha U Trai, bad nga ong pat to ïa kmen. Ong sa shisien nga ong biang ïa kmen. Balei? Namar u ong kumno, u ong wat khuslai kaei kaei ruh. Trai u la jan, mo, u ong wat khuslai kaei kaei ruh. Balei u ong ïa kata ka ktien, u ong to phin ïa kmen ha U Trai, bad nga ong pat to ïa kmen. Balei u ong kumta? Namar ka jingkmen ka dei ka jingjied. Ka dei ka choice, ka dei ka jingjied. Namar haba ka jingkmen ka don hapoh jong phi, te phi shong khuslai phi ong ne ngam sngewkmen. Ne tai kren beiñ ïa nga, ne tai mo, nangta da phi shong phi ong ne ngam sngewkwah leit jingïaseng, nangta da ne mynta ka sngi ngam sngew don jingkmen te ban duwai, ne ban pule Baibl, ne ban rwai, ne ban leit jingïaseng, ne ban mane ïa U Trai, phi ong ne ngam sngew don jingkmen. Te phin sa rwai ynda la don jingkmen, te lano te ka jingkmen kan don. Da phi kwah ïoh jingkmen kumta, ka mut phi hap leh da kawei pat kumba leh ki briew pyrthei, ban kmen da ki dih da ka kiad. Te ngi te ngim long kumta, namar ka jingkmen kam dei kaba ngi ïoh na ka kiad, kam dei ba ngi ïoh na ei na ei, ka jingkmen ka don hapoh jong ngi. Te lada phi don ïa ka jingkmen hapoh jong phi, u Apostol Paul u ong kmen beit. Ma ka don hapoh jong phi te, ka dei ka jingjied jong phi ba phin pyllait luid ïa katu ka jingkmen kaba don hapoh jong phi. Ynda ka wan ka jingïaleh, ka jingim jong phi kaba pynsngewsih, tip ba katu ka dei kaba wan na u Soitan, te wat leit jied ban sngewsih. Sei tu ka jingkmen ba don hapoh jong phi, jied ban kmen. Leh kmen beit, ainguh beit ïa U Blei, rwai, da ym don jam, don jingtah ruh, ainguh ïa U Blei, rwai beit. Phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi hangta. Da phim ïohi ba ka, mo, ba kiei kiei ki long kumba phi mut, hynrei ka jingkmen pat ka don hapoh jong phi, te kmen beit. Paul bad u Silas ynda ki jied ban sngewsih, da phi, ki don daw ban sngewsih, da ki poi sha jail. Hynrei shiteng synñia ki ong em, kam long kane ban shu shong sngewsih ne, ka ban poi shano, poi shah khrai khlieh, shah pynïap lashai. Ka jingkmen ka don hapoh jong ngi, te ngin ïa ïeng, ngin ïa duwai, bad haba ki la duwai ki ïa sdang sa ki ïa rwai. Ynda ki ïa rwai te ka sa jia ka jingpynkhynñiuh jumai sa lait na tu na jail. Phi, U Blei un ym pyllait lada phim jied ban kmen. Phin ym lait jingeh lada phi shu ud sai ka jingeh jong phi. Phin lait na ka jingeh da phi jied ban kmen. Ka jingkmen ka dei u soh jong u Mynsiem, nga kren stet namar nga la jan kut ka por. Ka jingkmen ka dei u soh jong u Mynsiem. U don hapoh jong phi te. Ai kan mih soh ngai. U soh u mih nei, u soh ym dei ba u dieng u don ei ei hapoh. U la ngam jylliew te u sa mih soh, soh ym dei ba phi dkhot, ym dei phi ïoh, u mih napoh. Te lada phi pule shithi ki Galatia lynnong ba 5 dkhot ba 22, uwei na ki soh jong u Mynsiem dei ka jingkmen. Kaba mut ba phi don hapoh u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phi don beit ka jingkmen jong U Trai. Kan mih beit u soh. Hapdeng jong ki jingjynjar, ki jingeh, phi don jingkmen, ki briew kin ïohi ïa phi. Oh, don soh jingkmen pleng hapdeng jong phi, haba phi don pleng ka jingeh ruh. Kata kein ka dei kaba kordor. Te ka daw shuwa ba ngan pynkut ngan ong ïa phi. U Nehemiah u ong ïa ki khun Israel shuwa ban pynïeng ïa ki kynroh Jerusalem kaba la pyntwa, u ong, wat ïa ïam, wat ïa lynñiar. Bam ïa kaba khlaiñ, dih kaba thiang, namar ka jingkmen ka jong U Trai ka long ka bor ïa phi. Oh, nga kwah ngan pynkut da kata. Ai ba phin ym tlot bor. Ai phin don jingkmen namar ka jingkmen jong U Trai ka long ka bor. Bad kaba ar, sngap ngan pyni ïa phi. Ha ka kitab Proverb ka ong, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 22, ka ong kine ki ktien. 17:22, ngan pule tang kane, ngin ïa duwai noh. Ka ong kumno, ka ong, ka dohnud kaba kmen ka long ka dawai kaba bha, hynrei ka mynsiem kaba lwet ka pyntyrkhong ïa ka shyieng. Te ka daw, nai dih dawai tonic ba phi ong ngan khlaiñ. Wat leit dih dawai, wat leit shu leit mareh doktor beit ba phin khlaiñ. Leh lut kito ki master check up baroh. Leh kato ngam beiñ. Leh exercise, leh lut baroh. Hynrei lada ka dohnud jong phi ka dei ka bym kmen. Namar ka Baibl ka ong, ka mynsiem kaba lwet ka pyntyrkhong ïa ka shyieng. Phin shu ring suwai. Lada phi kwah ba phin kmen, ka don ka dawai kaba khraw. Kata ka dei ka dohnud kaba kmen. Te ka dohnud kaba kmen ka dei kaba don jingpynim, kaba don ïa u Mynsiem Bakhuid, kaba don ka ktien ka jong U Blei, kaba don ka jingshakri Blei kaba im, kaba don ban leh ei ei kiwei, bad ka dei kaba don jingkmen wat haba don jingkren beiñ. Te to ngin ïa duwai noh ha kane ka por. Ko Pa, nga dap da ka jingsngewnguh ba nga hikai ïa kane ka nongrim. Kin ym tlot bor, A Blei, haba ki tip ïa kane ka nongrim, ba kata ka dei ka nongrim jong ka jingkmen. Trai, nga ainguh ïa me, A Blei, kane ka por. Duwai ba kine ki briew katba ki dang sngap, kin kynther ïa ki jingkhuslai baroh bad ki jingsngewsih. Kin ïeng joit, kin leh kmen ha me, bad kin shad kmen ha me, Trai. Ngi ai lut sha me ka burom, Trai. Ngi tip na ka ktien ka jong me ba kumba u Habakuk u ong ha ka kitab ka jong u, ka lynnong kaba 3, dkhot ba 17, wat la ngam ïohi ei ei shuh kaba don jingkyrmen, pynban ngan shad kmen ha U Trai uba U Blei jong nga, ngan leh kmen ha U Blei Jehobah. Un pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ka skei, bad un pynïaid ïa nga ha ki jaka kiba hajrong. Trai, nga ainguh ïa me namar ka ktien jong me ka long kaba khraw. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai. Khublei shibun.